election ka benang sudah ka baki kertong ki biakon ke laong ki brio kidai ki kiramha berkong barit biakon ya ka kedan ka balai lan ka basa ndeng ibu barit wan phai yang kamu MLA jang kanot sulong hagono kelenti ba phila ban job beng ki kertong ki ba ki laong kiramha barit Pinga persang haibori barit ban bat eka kentin ka bangla kular tiba dah hibori barit bangla persang pendapat ko jong kamera bangit scam pai baru u udon kata kajing it ba kajing shanya bar kajing job jong ahi de kebor kesang ti jong play ke ba babon ba kila duai kila pirat kila yasat mende tanah konsumsi keleng keleng bat ngamkan ngani tam tai la dien rengai i ba kajing job jong ka PPP mau mengi sawut kadai sya kabor kamba kampala ke mana sheldet ke ba kapisa kala teri borba lagi na job pat mengi bamdon kapisa bam sim la penteri kam la kapisa bar ngi isya ba kani kadai kajing ile apring David pat golet mau kabor pisa bar kabor nongrim mau kabor jingdum bar kabor jingsyai ti ngai i bopai ba ula ai ta mandit kajing syanya saisien hanga ne konsuensi bar kumju angi kum ki saungut bat ngit kem ba kadon kajing community ba kajing kermen ani ka parti ban wan ra ta ka senchar khadar ka bakoi ban wan ra kajing kala ti wan dangin pat don ru ta ka bor ndei ngin bat ru ya ta kajing kular kanang ba nginang yo ta kajing yet bar kajing syanya akipor ke benawan te bar ngit kem kajing job kajong i ngambong tai ladi ki atiar ki bakhrau tam ki jongi ki dei ta ki silent voters ka burom ka dei nam ta jong ki lang balo te ka wi kamat ka ba la kidan ki bong bo barit la keran khor phan mar ba itip kanot sulong ka dei ka be ya khla apdeng ki ba dei khasi bet kum dei khasi pat ki basa thami ngolong ki la don kebut share ka bala byang mah de ba ada lebat man ba dalai